Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilongki khubor bam tagasngi ya kaplim khasi yano on kno kabadang ya menta shaprang ya kabala pen I habiju cinema hall kablas dang pen I nadu ka nyutrik uyayong bad ondang pen I hadu ka arpau terik uyayong ya kate layatho daginong pen mi film ha gajing ya kendo hau Antor News Nagaliang Antor News ubalayo banyak renru badu presiden kinong penmi film uba commander Shampliang ula khot ula weri ki pat ba baran ai jingkrshan ya ka film khasi kabadang persang ban kentiu ya ki riu pna ki baran ya ka sap ag bat rai khendiat shaphangane ka film khasi yano on kenno ka yathu kumno ki briu ki ngop ha ki kamsniu balai phaujan khlam dadon kadau Shushu kate ka film ka batai ka jinglong briu bat kalong yeng ka bayo pana ki kmi bat ki khun ki ngop no ha ki kamsniu balai phujat ka pelong ya ki khun ne ki long yeng long sem ban jot ban pra Nakliang jonga kumu presiden jongka Meklia Filmmaker Association ngas hukmen banak wei kapor syaka wei kapor ngi jupen mi ya ki film khasi ngidon sibun kinong shina film ki baju pen mi te hakde kenti babentaru kedon kene ka wei ka film ka bakerteng yano pin keno kabala penmi da uba dabor lang disiar te nakling jonga hing ngabu ke jingkerpat hakmat jong phi ki paiba ban finyawan ban ai ke jingkershan ya ki film khasi ngiken mau dangshan ngidang pendep ya kene ka Meklia International Film Festival ngi sukmen ki paiba ki balawan ban ai jingkershan ban wan pej ya ki film te kabakham kongsan kalong bakin wan pej hagini ki jeka hasana mahol ban pej film khasi kumba kalong mentai ya kene ka film lapen I hangni ha biju te nginge scam ba kibreu kin wan ban ai ke jingkershan namar kumba ngaju kren ba ka jing wan jong phi ki paiba ban ai ke jingkershan ini ki film khasi kalong na kamta ban kershan ye ki samla don sab la kalong ha kebaak la kalong ha kinong ring la kalong kinong editing ki bale ga music kinong ruai kinong shot bat kumta ter nginon sibun ki samla don sab ki bedon bentah ki film namar kumba fitip hi nakliang jong ki samla wat lada kilanang wastadru ka yaki bakinio ka kam sorkar te lengba jong ini ki kam don sab lengba ki film kiyo kalat ban kamai kaji kendiat kensoj bat kata kan urlong tang lada ngiyo ka jingkershan na ki paiba te sachisin ngabu ke jingkerpat epi ki paiba be pinwan bani ai ke jingkershan bat ngi don ru ke jingkermen bagane ka film khasi kene ka film industry kan nang kiu nang ne sikmat ban ngi don ru ke jingkermen bangin nang la ye ka ban ai kam ai jam ki samla lang bagane ki karkhana shna film ban ngi don ru ke jingkermen bangin yo ka support ye ke jingkershan na ka sorkar khamtam bangin yo ye ki cinema hall hakleng ki district jong kane ke jela Meklia namar la dangiyo ye ki cinema hall ban pen I katahi kan wanra ye ke jing yo nong katahi kan wanra ya ke jing nangkiu irat jong kane ka film industry ya jela ka jongi te sachisin kublai shibun phi ki paiba ke bejai kershan bat nang ye kershan ki film khasi hakane ke jela kublai shibun te ya kane ka film kan shu ya thu ngaru amdei tra jong ka film namar bayanga la shupha highway director jong ka film dabbol lang di share te la pawan yang ban sim ya kane ka benta ban keren te ka ktir ban ko chungaru nga penyitu fayali ka teng jua ka dei amos nang klau banglang dan bentalang hakane film te ngakarpat ya kecing om jonga ngakarpat ya paiba bayakane ka film yano pen kena an sobtang ban pen ibiang nadu khasau tarik hadu arpau tarik चलो मैं काम कैसा है अच्छा से चल रहा है ना Sor Ngatara siya niya Ya Beliau konjong PM kami ularang pak pelat lemut ban penyabot yang aku baru Pleng dai mami basajat ki kun samla hau ni jat jing thau me dai ban yo ka jing pasaja ka babyang ha ki bor ka Sarah uban
kat kecing kenduk jong haying jong ute. Em, 我就忘了的。 มีดีกิดขดบปูราจงกันใน business Beliau kan telah kaya yang kum dia. Siapa yang lain buat mentah? Hey. Jing in jong birthday ngas ngukun jaban in marway. Bangsa dia. Ale baklashin mo kecing jong osa. Bergalang apa kecing seriusan.